Para riba iet, nga pedang sobhai pi shakaman kibat. Hagan ka kenti ka Paris Olympics ka kringnya ka perthai Brockaway. Ka Olympics ka plelat ikinong elak kai jungi banyo kabu ban kentiau ya ka lama lairong hakmat ka perthai. Bat banyo AA ka bakraw naga benta kari. Mapiru pide ban kentiau ya ka jingsngo scam kinong elak kai jungi. Ai mensiam ya ka India. Parlok ba iet, na lor ka Olympics haka kamel akai. La katu ka nesngi menta kaladan ka Olympics haka mathematics ru, ka International Mathematics Olympiad. Hagani ka Olympiad ki khanna pulian India kilale abha. Ka kenhuan jungi kilayo jingjab da ka bakhur sautali kitak maksiar bat kawe kitak marupa. Haka International Mathematics Olympiad ki nongyashim benta badang samla na kumba shispa tali giri ki yakun. Bat ka kenhuan jungi kala job da ka bapoy haka thop jong ki santali ki bawan shakamat. Ki kerteng jong ki balawan ra jingsngo sarong ya kari kilong, Aditya Venkat Ganesh na Pune, Siddharth Chopra na Pune, Arjun Gupta na Delhi, Kanaf Talwar na Greater Noida, Rushil Mathur na Mumbai, bat Anando Bhaduri na Guwahati. Parlok ba iet, menta kasngi haka man ki bat, ngalakot ngobhai kini ginong job ki badang samla. Ngalayo banya keren bat ki lengba ka phone. Ngalas dang da kabai kuble ye kini ki parlok. Ngala pediang sobhai ye ki shaka man ki bat. Ngala keli kumno kilong. Kila jubab baki biang lot baro. Ngalaong ye ki balengba ka man ki bat. Ki breo kari ki kwa bha bantep shapang ki jingshem jongki. Ngala keli shwa ye u Aditya bat Siddharth. Ngalaong babara arngot ki don hapune. Kumta ngalas dang shwa na ki. Ngalapha baki netho ya ke ei ke baki mat haka Olympiad. U Aditya ulia tho ba ulo jusngo tenat ya ka mathematics nado pu udang red. Ulong ba jingsngo tenat jung u ya ka mathematics kawan na unong hikai jung u Om Prakash. U boleh hikai ya ka mathematics haka class 6. Une unong hikai ulai arab yu Aditya banang sngo tenat shu ya ka. Badula a ya kalat ba unyo jing hikai. Ngalakeli pat yu parlok jeng u Siddharth ayu udan manong. U Siddharth ulay tho ba uday na Pune. Udang shudep eka class 12. Kanega digasian baar bu ya shimbanta ha ke International Mathematics Olympiad. Ula jusngo tenat eka mathematics nado udang red bha. U Om Prakash ulay hikay u bat yu Aditya ha kapor baki shong ha ka class 6. Bat ka jing betin lenti uno hikay kalayarap bha. Menta udang let sha CMI College ban pule ya ka mathematics bat ka computer science. Laitu hanga bau Arjun udan menta ha Gandhinagar. Badu Kanaf uday na Greater Noida. Ngaloong yu Arjun badu Kanaf banyatho ya ka no ka mat bayday bat ka jing penkre ne ka no ka jing syam ka bakerpang. Ngaloong baginong ngap kin snow tenat banyo snow. U Arjun ul ai kublay da ka baong Jai Hind. Ngar ngalaong Jai Hind ya u Arjun. U Arjun uliatho bausa a Delhi. Bat ka kemia jong u ka Asha Gupta kadai ka professor jong ka physics haga skol ba Delhi University. Kadba ukpa jong u Amit Gupta ude u chartered accountant. Ulaong bu sngo yo bu rambha banyo ekran bat u menteri rang ba do kari. Ningkong ulaong bu kwa ban ai buram nagabenta ka jingjab yala kikme kikpa. Unget bahaba unu dukot kalong yeng upen kre ke jingya kop kum gane. Kamde ke jingya kun tang jong utau dukot marway. Nre ke jingya kun jong kalong yeng barok kaway. Uliatho bagi yo opor kumba saw kanta shiteng nagabenta laiteli ke jingkeli haga paper jongki. Tukumta ki yo opor kumba shikenta shiteng nagabenta kaway ke jingkeli. Kane ke yarap ban sngo tho katno ki yo opor ban jubab ya kaway ke jingkeli. Kumta ki hap ban trish tom hayeng. Ki pelut por da ki kenta ban wat jubab teng barok shisngi lania laisngi tang na kabenta kaway ke jingkeli ban lap ya ke jubab. Na kabenta kane ki hap ban pet ya ke jingkeli baladon lupa he internet. Bat ki persang ban wat jubab ya ke jingkeli jong kisnam balalet. Suki da ke jing treshitom kinang sngo tho eki bat kabakong santam kajingla ban jubab
bat wengi kejing ka kam bhasho kabayarap pat iki tang ha ka mathematics hendrei man lagi benta jong kejing ngalong yu kanaf banya tho ya kejing syam bakerpang ne ka no ke benta bakongsan ha kejing ban krea ka ban ai men siam ya ki nong ngap ke badang samla ukanaf talwar ule tho bausa ha Greater Noida ha gejala Uttar Pradesh udang pulih ha ka kelas 11 ka mathematics ka subject bo snotanat bad ula ka mathematics nado budang kena ukpa jung uju ai gejing ila kai puzzle ha ka por budang red bad kane kala kenteu gejing snotanat jung ya kane ka subject ula sedang ban penkre na benta ka olympiad nado budang syong kelas 7 kabashi para bad kelalong ka bakershan bha ha gejing ya lenti jung bad ki keme ki pa jung ki ju ai men siem bet barobor ya ka olympiad la penlong da ka HBCSE bat ka don san benta ha ka snam balalej ula jan job sakhendiat nre shim layo orung ha ka kenhun bat kala penduk men siem bha yu ha ka ta ka por ki kime ki pa jung ki hikai yu badi ban job lane bani ojing hikai ka jingya lenti ka dei ka bakham kongsan tang ka jing job ulong te kumta ko aban ong ya ka bapile bat le ya ka bapi ka jingya lenti ka kham kongsan bane ka jing job baladangi ya ka subject bat le ka men ha ka jingya lenti ka jing job kan sabut ngalaong yu kanaf bau kumbau snotanat bhai ka mathematics bat ha ka ju ka por ukren kumbau bha ya ka literature ukanaf talwar ule thuru bau juya shim benta ha ka jingya terko bat ki jingya kop de ka basukran ha ka por bau dang khamret ngalaong saya Anando ba udan mentah ha Guwahati padu parlok jong Urushil udan ha Mumbai ngalaong bangadon ni ke jingkeli na gebenta jongki baro arngut ngalaong ba kumba ki jiatip ngajukran bahasa phangki mat bedai bat ki examen bad nalor kata ngajekran ru bat ki khna skol ha ki program baper bon na ki khna skol ki tiang bha ya ka mathematics bat ki kyo tang basyu asngawi ka kerteng jongka ngalakli kumno la banelong parlok bat ka mathematics urushil mathor ulong ba ka por bagidang red badi ojinghikai syapang ka jingkhen lang ha ka sian ka banengkong ulong balahikai syapang ka bara asyakhamat ne ka ba carry forward hendrei omsyam labatai balai kata kaja ha gajo kurkom ulong bahaba pule ya ka compound interest kim jukeli jingkeli nangno ka formula kawan ulong bo nget baka mathematics kadika rukom perkhat bat ka bowengi kijing namar kata lada ai sakawe kijing kli ha ka mathematics kumbakli balai bangile lane balai bakaja kala ban kentio kijing sngo tanat ya ka subject ulong bahaba sngo tho ka ju penting yangi shosho hababun ki shim baka mathematics kadai ka bahab ban perkhat ka rukom perkhat kadai ka bakongsan ka jingla ban perkhat ka rukom bapher ka syaeki ban perkhat sabar na ka bajulong bat kene kay rab ha ka olympiad ulong baka mathematics olympiad ka long ka bakongsan ban kentio ya ka jingsno tanat ya ka mathematics ngalkeli Anando laudan ban ong Anando Baduri ule tho budai na Guwahati udang supendep ya ka kelas 12 Ujuyeshim benta ha ki olympiad ha ka than jong ha ka por busyong kelas 6 bat kelas 7 ule tho ba ka jing snotna jong kelas dang nangta ulong ba ka nie menta ka dei ka international mathematics olympiad ka baar jong broar ki jing syam jong ha ki ni ka olympiad kilong ki bakrau ulong bo menjor ya ka balong da urushil ulong bakito ki batiang ya ka mathematics ki dan kam shibun ka jing yaisha ka mathematics kadai ka bala juhikai ka rukam bala ay ka formula hab ban kan maulendat bat sa penan kam banwat ik jubab hendrai dei ban pet tang sya ka jing snutho ka formula ulong badai ban yale ban jubab ik jing keli ulekeli bala daklet ka formula ha ka examen onle akumno kumta ulong badai ban snutho ya ka formula kumbala urushil bat nang ta dei bandon ka jing yaisha
Uloong balada snotho eka formula omdan kam menjubab ya shispa teli gijingkeli tang kendiat kilabiang. Uloong ba omdan kam bantiang ya ka mathematics. Ngaloong yau Aditya baru Siddharth bahabaki keren kam haswa kajingya keren kam dasai. Ngaloong bahadian balayo asngau niki para kena makiru kidan ai banong. Ngaloong bakinya tho ya kijing syam jongki. Usidharth ule tho ba ulayo lat banekran bat kikna ni kiri baper bat bani i ki lariti baper bat ulong bakane kala penrus pa bha ya kijing syam jong u kalong ru ka bakrau banyo e kendo bat ki wei ki khna bat bani kendo ki reu syampang mathematics ki bapau ngala kelipat yo Aditya ulong bakalong kijing syam ka bakrau ulia tho balapen i haki ya ke Bath City, rengkat bat ki jaka ke Itnat, ki Park, balai lamru ya ki syaka skol ba Oxford University. Kala long shisha ke jingsyam ke bapela ulaong syok-syok. Ngalaong bangas ngau tenat shibuan banyo ya keren bat ki baro. Ngala ai kuble ya ki, naman ngatip ba ke bayi syam bentah hakum kini ki rensan, kadan kam ya shibuan ke jing pendet jingmut, bat ke jing IT. Bat teng-teng ki bahayang kila aban lap ke jing ngau tat, daka ba ken shiken ya ki jing ken. Ngalaong banaka liang jonga nga ai kuble ya ki baro. Ngalaong ru ba kilalong ke jing ngau sarong ya keri bat kilawan ra anam yangi. Haka bakut kilaong Jai Hind. Ngaru ngalaong Jai Hind, Jai Hind. Ngalaong bakalong ke jing ngau tenat banyo ya keren bat ki bat ngala ai kuble ba kileshim bentah hakaman ki bat. Ngas ngau scam bahadian balas ngap ikin ki pro jabiang haka mathematics. Ki wei ki kena asam laru ki nyo mensim ban ngau tenat ya ka mathematics. Para riba iet haka man ki bat. Mentang akwa banesa me ka wei ka mat ban penlong ya bero kinong India ban rael ka kle da ka jing ngau sarong. Henry haswa banganesa me kata akwa ban keli ka wei ki jing keli. Hato pila jiyo asngau syapang ka carai diu maidam. Lara pempat jiyo asngau. Pensa nang yo asngau man kapor nang ne syakamat. Bat pensa kwa menetho ya ki weiru. Ka carai diu maidam ha asam. Kadai kabala kentop. Ha katop jang ka UNESCO World Heritage Site. Kane kandai ke jaka kaba saupulai ke India ha gane katop. Bat kaban ningkong nagathan stay lam ingi. Parlok pila ban perkhat ka carai diu maidam kadai ke bat ke ke bekerpang syapang jongka. Carai diu kamut kanongba ba pernai halor kilom. Kadai kanongba banengkong jong kahima ahom. Kibriau kahima ahom ki jubu ya ki met yap bat ki jing don jing em bakordor jong ki longshua jong ki hagini ki maidam. Ka maidam kadai ka kenjalum balatap de ka kendo. Badan kawai na ar kamra hapo. Kini ki maidam kilong kadak jong ka jing buram yikis iem ki balayap. Bat ki reo pau kmat kahima ahom. Kani kerukom bapela ban buram kilong shwa kapeni ke jing buram bakrau. Bat kerukom baladon nadu hendai. Ya ki jing le niam le rukom laju penlong hakani kejaka. Paralok pinsngau kendit syuk sai ki wei ki benta jong kahima ahom. Nado ke spa senem bakat lai, kane ke hima kelane, hadu ki benta basdang, jong ke spa senem bakat kendai. Ban pene ke hima kat neslem, kadai ke jingjop ke bakrau. Le se ki nong rim bat jinget ke hima ahom, kilalong ki baklan, hadu bakane, hadu kat ne. Ngaken mau bahaka kendai terik uleber menta ke senem. Ngalayo lat ban plie, ya u statu bejrong tam jong urewele atma bakrau ki ahom, u lachet borpukan. Kabade kadak jong kajing shlur. Hagane kajing plie, ngalai i baki ahom, kiju le bahai kajing le aniam. Kalalong ka kabu bakrau yang aban kedmau buram, yaki longshwa ki ahom, haga lachet maidam. Menta, bala itu yaka carai diu maidam, kum kejaka saanam neka World Heritage Site. Kan sa kring syuk-syuk, yaki nong jung okai perthai. Da penti kena, bapin lech kene kejaka, haba pimut bandit kai. Paralog, kari kala penyat caprang da gebes ngau sarong yala kalariti.
Ha India, bon bha kum kini kijing persang. Kawai kijing persang kedai ke project Pari. Mentau wat ngokul mar de ke kerteng Pari. Kamdan jingedai ai bat ki ai bakenja beneng. Hendrai kedai ka bapen kala benengnya ke perthai. Pari ka yang na gebenta Public Art of India. Ka project Pari kalalong ke rensan bakongsan ke Rio dan Sap ha ka but thau ne ka art ban pen pau nam ya ki kam jongki. Lesi peli ki jingdro ba internet hagi rot surok ki kenro bat kelentiyat badan chatrai ke surok. Kini ki kam kidai ki belale di ki Rio dan Sap ha ka but thau ki badan jingya dai bat ka Pari. Kani om tang ba ka pen internet chu ki jaka pat ba. Ndrai kaya rap ru ban pen pau nam ya ka lariti jongi. Kum kanuksa ka Bharat Mandapam Hadeli. Pinla ban ki kam but thau ba internet na kelengkari hangto. Hadeli pinla ru ban syam ki jingdro ka ba internet hagi lentiyat ban atrai bat hagi flyover. Nga kentu ki Rio dan Sap ban le ai syu halor kani. Kan ai ke jing ngosarong hagi tenrai jongi. Para riba iet. Hagaman kibat, tungine keren menta syapang girong. Girong ke bela penrus pa, ya gijing im jong komba arspa san pongut ki kentai, haga distrik Rohtak, haga jela Haryana. Kini ki kentai ki don jingadai, bat ka karkhana, than jing than da ki korkti. Ki baju kamai na ki dukan ki baret, bat ki kam ki baret. Hendrai ke jing terang ban ya caprang kajudan haki. Kumta kilarai bani sno akti bat ka unnati self-help group. Haka bakili o jing hikai, ban bo iki dor bat ban airong ya ki jan. Menta kini ki kentai kila pensa priang ya ki rong haki jan, bat ki kamai shibon bha. Ki jan tap jing tia, ki sari, ki dupata jongki, ki de ki bajur bha ke jing dawa haki yo. Paralog, kumbalong ki kentai harotak. Sahaki wei ki benta jong ka riru lanang pen pau nam ya ka kam thanjan. Lagalong ki Sambalpuri Sari ka Odisha, Maheshwari Sari ka Madhya Pradesh, ki Paithani ka Maharashtra, ki hand block print ka Vidarbha, ki Bhutiko shawl bat ki jan Saiwul ka Himachal, lane ki Kani shawl ka Jammu bat Kashmir. Ka kam kinong thanjan ka pau hakalengkari. Lesi pitip bahaka nyauterik unailar, ngin sarakhe ya ka National Handloom Day. Karukom baki mar basuthan hi kalapoi ki breu, bat ki breu ruk sngo tenat bahaya ki, kalong ka bapen i ya ka jingjob. Bon ki company jeng ki Rio Shimet menta, ki kentiu ki mar basuthan hi da ki korkti, bat ka di karukom baki ya phong bha kabala kentiu lang ba ka AI. Kikam startup kum ka Kosha AI, Handloom India, Dijang, Novatax, bat Brahmaputra Fables, ki Treshitam ban penpaunam ya kini kimar. Ngasko tenat bani i babon ki breu ki penpaunam ki mar basnahi hakithan jongki. Pidai ban upload ya kum kini kimar haka social media lengba ka hashtag #myproductmypride. Ijing persang barit jongpi ila ban penkala ya ki jing im jong ki babon ki breu. Paralog ngakwa ban keren ru syapang ka khadi. Bon na pi ki bampat jupenan kam ya ki jan khadi menchwa. Mentapat pi phong ya ki da ki jing sngo sarong. Ngasngo tenat ban ya thu epi ba ki jing trei ki karkhana khadi kala tam ki jing yo ya ka iwei point san laklor tengka ha kesien ke beneng kong e. Shumut dor iwei point san lak kelur tengka. Hatu pitem neam katno ke jingde ki mar khadi kalakio da sauspa na kesispa. Kani ke jingkio ha ke jingde ki mar khadi bat ki mar basuthan hi da ki korkti kala aikam ya ki babon. Namar bagi babon ki badan bentah ha ke karkhana ki diki kenthai dei makiru ki bayo nong shibon. Ngakentu sasisien balada pidan bonjat ki jan, bat pempat juthiet ki jan khadi, sedang menta kesnem. Unailar ulak jan poi, ude ubenai ke jinglat luot, ubenai ke jing yaki. Kano pat kapor ke bakhambha, banyak kane,
bantiat igimar khadi. Para riba iet, haka man kibat, ngajia keren bahasa pang kajing no drugs. Man kalong yang ka kuslay, yo bagi kuon ki ngop hau drugs. Banyarap ya kum kini kibreo, ka sorkar kala play ka senta bakerpang balatep kum ka manas. Kanegde gesin jam ka bakongsan, banyakun persya ya drugs. Dangshan, ya manas helpline bad eka portal la play. Ka sorkar kala bo yu number bamdan kam siyo yu wei kendai lai. Daga ba phone hau ne number mano kila ban yo ek jing ai jing mut badan kam. Ne ka jing tip be day bad ka jing yarap ban light no drugs. Lada don badan jing tip be day bu drugs. Kila ban ya sam bad ka Narcotics Control Bureau daga ba phone hau ne number. Ya ki jing tip ba ai haka manas on that. Nga kentu ya baro ke be don benta ban penlong ya ke India ka balat no drugs. Kiseng bad ki riushimet ban shim jing mentoy nau manas helpline. Para riba iet, la syai kesngi kadai ke tiger de, ya ka ba on rakhe hakeleng ke perthai. Ha India, ki khla ki long ke benta ba kongsan jong ka lariti jongi. Ngila he la san ha ka ba yo asngau ya ki khana syapang ki khla. Ha ki shnong hajan ki khlau baro ki tep kumno ki imsuk bha bat ki khla. Ha ka ri jongi dan bon ki shnong. Hagaba 4 judan ke jinge tengko hapren ki brio bat ki khla. Henrei habadan ke jinge tengko la syemi kilat ban sumar penne ya ki khla. Kawai ni ke jing persang kadai ka Axe Free Panchayat. Ka jinge lap Axe Free Panchayat campaign kabala sedang haran tambor hagajala Rajasthan. Kalong ka basngo tenat. Ki traishnong ki lekular halade ban omra sde syaki khlau. Bat ban pom diang. Kaneka rai kalalam, syaka jenglong jengman baki klau hakane kathan kila jerngam biang. Bat kaneka yarap iki kla banyo jakasa kabakambha. Paralog, ka Tadoba Andhari Tiger Reserve ha Maharashtra. Kadeka waini ki jakasa kabahe yaki kla. Kibriu hang to kamtam ki kenhun benriau gon bat man. Kila treishitom ban penyo kila jengokai perthai bam penjot ya kamariang. Kila penduna ya kejingsanya haki klau ban penbon ki kla hakathan. Pinsngo pela ya kejing persang jongka kenhun benriau Chenchu basa haki Nalamalai Hills ha Andhra Pradesh. Kila lum jingtip babnya halor kajingyat ki merat klau. Bat kila lum jingtip ki lentiyat ki kla. Bat kila kami bha yodon ki kambean hakathan. Hagajuk gerukam, kabak mitra karyakram, neka Tiger Friends Program ha Pilibhit Uttar Pradesh, kalanang paunam. Kibreo kathan ki yo jinghikai, kum kita ki bak mitra, neki parlok ki kla, hapo kena ke program. Ban pentikena ban omdon ka jinge tengko hapreng ki kla bat kibreo. Kini kijing persang ki don ru hakeleng ki benta jongkari. Ngaliatho tang ya ki katto katne hangne. Ngasno tenat pat baka jinge syem bentalang ki pat ba. Ka penmentoy ha ka jing penne ya ki kla. Ka jing sngongo ya kum kini kijing persang. Bat ka jing don ki kla hai India kala nang kiyo man la kesnem. Pin sngo kumen bat sngo sorong bantip baka India kadai ka yeng jong hinyo pau na kasispa ki kla ki badan ha ka perthai. Superkat hinyo pau na kasispa. Nakani kadaw ngidon bon ki Tiger Sanctuary hakelengkari. Paralog, kadba ka jingdon ki kla kalanang kiyo. Ka rijongi ka sakhi, ya ka jingnang yar ki jaka klaw. Bat kani kadai na ka jinge trailang kishnong kitaw. Haka man ki bat balalet, ngala keren syapang ka ek per ma kanam. Lani uwe udiang na gebenta imei. Ngasno kumen bani i bagi brio hakeleng ki benta jongkari, ki yeshim benta hakani ka jingyalap. Dangshan, kawai ka jingyalang kalalong ha indoor, ka babananam na gebenta ka jingkut jongka. Haka program ek per ma kanam, ya kumba arlak teli ki tenrai diang lathong haka shisngi. Ngapen shlur ripi, banya sunokti hakani ka jing persang bantung diang, haka kerteng imei jongpi. Bat sapa ekidor selfie haka social media.
dakabe shimbanta hagani ke jingelap pen mat ke jingkemen ban yo le ai ke bekerpang naga benta imei bat naga benta kemariang para riba iet kakat santarek unailar kalajan bat rengkat bat kani katarik kadon sakawai kata gadai kajingelap hargar tirangga campaign hakisnem badang shen ya ke jingshit rehem ya ke hargar tirangga campaign la saki hakelengkari laudai ubadok ne beruspa basa akayeng berit ne bahe barok kimat ke jingsngau sarong habala kawe ya ke lama lairong kadon ru ke jingsngau tenat bah ban shandur selfie bat kalama lairong bat ban bo ha ke social media pila bani i bahabala bo ya kalama lairong haman laki yeng ha kano kono kesnong kapoi shiki weiru ki yeng ha kani gorukam kajingelap hargar tirangga campaign kala kalalong ke jingle kemen ban rakhe ya ke jingkrau kalama lairong bon ki eki bathamai kilami ban bo e kalama lairong hayeng ha office ne hakikali kat baka khat santerek unailar kalanang jan don ki breo ki basa mi kilama lairong shaki paralok bat ki paramarjan kane ke jingshit rehem bat ke jingkemen syapang kalama lairong kapenya sok lang yangi para riba iet kumbalong manla kesnem mentaka kentiru ngapen sluryepi ban upload igidur selfie basyan bat kalama lairong haga hargar tirangga.com Syuk ngakwa ban penken mau se ka wei ke benta ba kongsan man gasnem haswa ka khatsan terek unailar piju pha bon ki jing ai jing mot changa da pentikena ban pha biang menta kesnem ru pila ban pha aga my gov ne ka namo app ngayele ban syem kat bala ikini ki jing ai jing mot ha ka jingkran jonga ha ka khatsan terek unailar para riba yet kalalong ke jingsngau tenat ban yo yakran bat phi hagane ke benta jong kaman kibat ngin se syambiang ha ka weipat ke benta rengkat bat ki jingjob batmai bat ki jing persang batmai jong ka jingidon bentalang kipat ba yai pha ki jing ai jing mut jong phi naga benta ka man kibat bon ki jingle ekmen kilajan bat nga ai kuble ye phi naga benta kini ki jingle ekmen le ekmen ni kini bat la ki bahayeng bat yai don ya ka bor ban le ai ke batmai ban pen em yala kari kuble shibon